Khublei ïa phi baroh, ma nga i Aba Nongkhlaw. Nga don hangne ban pyntip sha phi ba ka don kawei ka film Khasi, kata ka dei Ïano Pynkynnoh. Yn sa pyni paidbah ïa kane ka film ha ka shnong Mynlimlung hapoh Rangmihbih, kaba dei ruh ka shnong jong nga. Yn pyni ïa kane ka film ha ka 11 tarik u bnai ba ar, ha ka por 6 baje janmiet haduh 10 baje. Ka bai tiket ka long 200 tyngka ïa ki rangbah bad 100 tyngka ïa ki khynnah. Ïa ka tiket phi lah ban ïoh naduh ka por 4 baje janmiet. Te ha kane ka sngi yn sa don lang ruh i actor iba la ak ïa kane ka film, ita i dei i Daniel Nongrum. Bad kumjuh ruh phi lah ban ïakynduh shibun ki actor actress kiban sa wan ban don bynta lang bad ngi ha kane ka sngi. Te nga sngewbha ban kyrpad ïa phi ki paidbah, khamtam ïa ki para shnong para thaiñ kiba marjan shnong, ba phin sngewbha ban wan ban sakhi ïa kane ka film, wan ban ai mynsiem, ban ai jingkyrshan lem ïa ngi. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh ha kane ka sngi. Tang ma phi.